Kajing puli na kitab u Jeremiah kalenong kabaar pulai kadekhat kabaningkong hadu bahan riu. Kordiat iginong ablang brod kiba penjot bat pensapret igilang brod kajaka plang jonga uong utrai. Namar kata kumne uong utrai ublay ke Israel. Syapang ginong sensyar kibadai ban sumari upat jonga. Pila pensapret igakan hon lang brod jonga. Pila be no iki bat phim syam sumari ki hakmi ngan pensajaya pi nakabenta ki kam paman jong pi uong utrai. Nang tangan salum lang ya ki badang sa jong kakan hun lang brod jonga na baro kiri sya ki ba ngalabe noi ya ki bat ngan wan ya lambiang ki syakari jong ki hi bat ken sakha bat ken saroi shi kadde ngan ai haki ya ginong syarai ki ban sumar sukhere ki bat ken om shapting shu lemne shongs ir bat enom don way ubanja uong utrai hakmi kan poi kaya uong utrai habangan penmi nakabantau dabet yau tenat ubahong bat un sesensyar kumus im bat un penyat dakajing stat bat un sale ikabadai bat kabahok kaleng kari hagis ni jong u en sa palai im yau juda bat Israel un sa im suk im sai bat en sa khot ye u dakani ka kerteng utrai ulong kahok jongi kaktin jong utrai kasam baar pulai utrai ulong unong syarai jonga utrai ulong unong syarai jonga omdoni e bangan kerdu kiba pengan bat kiba jernam ki deu lang ni hal kiba upen jathat yangi yanga harut ki bajajai yalam yanga upen klanya kamen siem jonga utrai ulong unong syarai jonga yalam yanga kalenti kabadai na kabanca ka kerteng jong u wat lang ada ya ka them jong ka sarniu ka jingyam ngam ting jingma namar medon bat nga uding du jong me bat uding syarai jong me ken pensnga nyanga utrai ulong unong syarai jonga mela pen kre jing ba menga khamat kinong shun jonga mela pen sle ka kli jonga da kompnyang ka khuri jonga ka shlei utrai ulong unong syarai jonga shisha ka jing bha ber ka jing isen e kin bod yanga baro shilenter ka jing em jonga hakayeng jong utrai hi ngan syong shilenter kisni klam kon utrai ulong unang syarai jonga kajing puli na kashiti upalus bakho si Kristan ha Ephesus kalenong baar kadkhat kabakat lai do bakat pra menta hau Kris Jisu ya pi kiba men shua piladon syajengai ba lawan yalam hajan hakasnam jong Kris namarulong kajing sok jongi bala pelong kawai yangi ki balong ar badu bala pen klem mi ka kanro ba pen ye khalat jong kajing yesun da ka bau pendo hala ka jong ka do ya ka an jugi hukum bat ki distur niam khnang bo undup la ban thau hala je wei bri batmai ha ka jaka ki balong ar da ka ba penwan ya kajing sok bat ba undup la ban penyesuk yangi baro ar haublay hakawai kamet lang ba kading pna bada kumta u penkut no ya kajing yesun ulawan bat ulay halap ya kajing suk hapi kibaladon syajangai ba bada ya kajing suk hakitu kibaladon hajan namar lang ba jong u ni baro ar ni yorung syokpa hawai mensiem kaktin jong utrai kajing puli na gospel bakoi kat kum Markus kalenong ba Henry kadi khot lai pho do balai pusau ki apostol ki lawan phai show Jisu bat kile tholut hau ya baro kaba kilale bat lahikai teulo ong haki do wan tang para mapi syaka jaka bakenja bat to syong thai kindian namaladon shibun ba kibreu ki ba yawan yalek hadu bakim ya porsyu wat banbam kumja kilalet dakaling tang paramaki syaka jaka kabakenja tibun kibreu kilo i bakileng bat kilatip syanu kumja kilemi nagsnong baro bat kilamare syakata kajaka daka kejan bat kilapoi haswa chunki
Abau Jisu lahir nakaling. Uli iyo pa iba babun. Bat ulas ngawsin ayaki namarba. Gilalong kum kilang berot kibom don nong syarai. Kum taulas dang menikah ki bun ki ay. The Gospel jang utray.